Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Kajingbam Shimkhya ka Sarkar Jylla lengba ka tanat ka kwai ka khya kamshim lala satya banbu watang ka weiru ka medical college Watla ka Jylla ka la jandap sanpho Snem pura ban rakhi ya ka jubilee ksiar house nam 8000 R4R Henrei ka longpat ka bas ngosi pat lada wat jingtip halor ki kam ban pentibet igi khon samla haki kerdan ba halor kane ka Jylla kampat don satya halor kane ka phang uba Himalaya Shangpliang uwei na ki MLA ka Congress ha ka Jylla ulapan pau bah kapor baka Sarkar Congress ka sensyar kalamang ban bu artli ki medical college ne ki school ban hikai ki samla ha kaliang ka koi ka khya ban sei ki samla ha ki kerdan kum ki doctor ne ki no sumar bat ki wei kaba ki te ki school bala penmang ban bu ka wei ha Shillong bat ka wei hatura Uloong bahatura lala ban penyo e ka jaka bante ya ka jaka pule bat ka jingte kaladang ya state ban pendap no ya ka te ka jaka pule katba Shillong ompat la satya ban penurlong kaba ketenat ka badai pej kamshim la shimkhya ban yo ya ka te ka jaka pule ulak no ru bakalong shisha ka bas ngosi bahadu menta shwa ban rakhi ya ka jubilee ksiar ha ka Jylla house nam 8000 R4R Henrei watang ka wei ka medical college ne ka engineering college ne ka nursing bat kiwe ki babun kan ne ka Jylla kam shim ladon bat kentu jur ka Sarkar ban shimkhya ban penyo yaki bat ya kane ka matru ki MLA ka Congress kin sakhli ha ka yeng dorbar thawan ka Jylla ka ba ka Congress kam kwa baki samla kin lek pentibit ya kite ki kam shabar Jylla Henrei kumba ka Jylla ka de bandon la ka jong ka jaka pule ne ka benta ki khon samla ka Sarkar juga Congress kala sanction artli ki medical college kawe menta ka tura bat kawe menta ka Shillong de ya ka jaka hatura la de penyo de ka jingtre la alot amdan jing AA shatura ba ki kontraktor ki la ya cha ya ka jingtre apo tura ka jing kalong yengi hangni ha Shillong nakaliang ka health department kila shimpor hadu kata ta batang ban finalize ya watang ya ka jaka nengkong ki ong kin le hang tai ha ka TB hospital nang to ki ong ba kin le saum sauli nang to ba de manda ki ong ba hab da yet jaka dakawai pada kerpang tangban sinai kini ka medical college po Shillong te kalong ki ka basusi ban yu iba nakaliang ka Sarkar ki shim khia ban pendep ya kini ki medical college nako ban nong tangkawai namdei banga ong banga keno yano Henrei nadu ki por menswa laka de ka Sarkar Congress ne laka de ka Sarkar jongno ru jong ki regional ki lawan ha beteng to ki por 8000 pra 8000 kandai ter ka jingkli kalong pat ka jing susi kalong ba menta hau 8000 R4R ni ngin rakhe ka jing dap sanpho Snem jong ka state Jylla jui ka ba susi kalong ba hadu menta sanpho Snem tang ka wei ka medical college ru nimpat la ban penyeng hapo ka Jylla jungi kalong shisha ke ka basosi umdan engineering college umdan medical college te namar kata ngi dei bangin dawa bangi dei ban donno yakini ki medical college bat ki engineering college hakum kan ni ka por pandemic ki khon samla jungi haba ki pass bha ya ki exam jungi kimyo tangban le chaba teng ka ban ka jingduk teng ka ban ka jing teng haba duna ki percentage kimyo wat tang ki seat bakin le ban pule shaki college ki babha shaba telada shisha ngidon ka medical college ka state la jong la ngidon ki engineering college ka state la jong kat no kan long shisha ka jingker khu ki khon samla jungi bakin yo la ki degree hala post jungi bat bakin yo ki kam ki jam te namar kata nang ni shakhmat na kentu ya ka Sarkar ba kan pej bnya ba kan pej ba ngi de ban yo no
ya kini ki medical college hang ni ka Jylla jungi ya kani ka kam ka jing bomdon ya ki medical college bomdon ki engineering college tengi ngin ra be ka sarkar ngilabu ka short duration discussion on the failure of the governance jongka state jungi te kini baro hilong himat ban ya discuss ha ka dor bathoan ban ngin say kita baro nge ke jingduna ya ki jaka pule ya mta ki khon samla jungi ni don kam ya ki engineering college ni don kam ya ki medical college ni don kam ya ki nursing schools ni don kam bon ke baro kha ya mta ki khon samla jungi nim kwa ya ki khon jungi bakin mi na Shillong la ne na state jungi ban le ban pule seba kat bala ni de bangin ailat ya ki bakin yo ban pule hala po state le jungi Aduh katno ngin syaset patok paune virus. Haba kalat berlanj nu kadon. Ini ban simbet ya ka. Aya ketika kawit kerkendai. Kena ikun baki kena persya ya kena ke kelam.